perlok perjor da kani ka video ngakwa pan pentip sepi khamtam kitu ki bala ap nabata kitu ki jing pentip ka bai day bat ki training program ki jongi susi kalong ba menhakani ngila yale ngila sedang sisin taman rei susi pat ba ni haban sangi no shwa te ki babun preng jopi bla kli ki baong ba oh kasai ne kadum ne ta ka video ni ka biang hindai to ki babun preng jopi ki bala kli ni ba ka pi penlong biang lanu kanu kadur la pi penong man katayo ne kumnu tendai ngam pni pi hang ni kum kalong kum ni kani ka hol hang ni hoi nglayo man penlong itu ka training hang ni tendai pat yamenta ngila haban chu sange shwa shipor tanah kadau ba ngipala ban penbit penbiang bha ka bai dei bat ki jakasong bat ki wei khamtam lele ka bai dei bak free course te bat ki nga suthuru nang ni ba ka ba ai free nani ka ba ai naladi ka kadi ka ba khya ba kamne ka basuk ka ong ba tong ilano senyang saka imlang salang ba ngiyo ai ka burom ngiyo ya ka jing kershan bat kiwe tinrei hadir mangalali aku ni ngasuthu ba khya ba om tang yang ha bai kata ka jing start jinang jing tip ban keren hani bro bro singi badru kalongon ku jing khya nam ta ka team hi bro ko we namar ban penbit penbiang hi nabanta jong ki hindro phong yo phongut ki trainees hakashi singi kalong ka khya ba te bat den ta ka daw menta nang ni ngila rai bingi ngin shimshwa ya kani karai ngin khampin duna shwa ya kani ka jingle training go jongi do ki babun bha hoi ki dat ki bun bha ki babun ki balawan singi blood register bon apeng jongki blood register katuk registration jongki kamut ba ngila cancel tienrei ya katuk registration jongki ki bagi blood register ngatrai pilayo hi ni information nabel lingba jongki ni ki na lingba jong ka team ka jongi khabai dei ba bat kani ka training hang ni ti babun ba ki training gi bengi ngile mantam ka ba David saudong jong katak social media saudong jong content creation kumnu phila ban long kita ki nong shna content kumnu phila ban long gum kita ki nong le Instagram ki bashna content Instagram ne shna content Facebook ne shna content YouTube ne bar ba phila ban kamai pisar kumta bar ko ki bakum kita ki baro khai ki bangi ngile lingba jong kane ka kani ko office jongi hang ni te ndre nang ni shakmat ngin hab ban pen kan ria aswa ya kini ki free course tiga bomor ke free course nginum la ban le mamang katayo la ni man ka singi ru namar ba kawe ne ki daw ka dei be ke jinglut te hoi ki bon ba ki perlok ki bala no sinyang ling ba ki donations bat ki we tenre ban le man ka singi mla ban le ru man katayo jinjar ba nyamar bangin haban wai shuki te la dei bangi wai ki shuki le ka dang dei tang kawe te ke bangi haban ne ka dei bangi haban wai shuki te ngihaban wai ya ki projector hangtei te ngihaban penbiang ya ka rukom one registrations bat ki wei te ban penbit penbiang ban phone ban coordinate ya ki register blok khoi bar kumta ter ka khya bha kai tin lor nang taru ngimde ka seng lani ngimde ka kanhon ka bala bon ke jingni lani ka bala yo sponsor nanu te takadam ngisya persanghi kabar kabadai mengisya persanghi nalade tingim ban sing haban bu no ini ke free course be tang shi sin shi benai mo te larade ba phi don ya ke jing thmu ya ke jing mot ban long lani ban wan ban simbenta hakini ki training courses ki jongi ki bede ki free training courses kabede ke social media te phila ban register how new number ngasabu hapo ka comment section but ki kendon rukum jo kan free be pim dan kamban siwe ti bat ke bengi ai hang tu kalong ma phin yo ya ka free workshop ka bai dei ba content creation ba kan ke introductory course ka bai dei content creation tin lor nang ta ngin haban I mean ngin hikai ru ipi kumnu ba phi phila ban kam ka social media kum ka lat kamai nang ni shahmat ka bai dei bat ki makasap ka phong jong phi dak ba penan kam social media ru phin dang la susu ban penan kam sap ka phong jong phi ban kamai ru ju ka por but kitu ki ban don ru ka business ka kam la jong bat ki ban di ki mar ki mata ling mak social media ka taru phila ban yo jong hikai tin rei ka dei pat ki introductory course mo ti badia ka ni introductory course ngin penlong be chisin chi banai ha ka tayo ban ning kong man la u banai
Mukatayo baning kong man upanay kan dai ka free training course ka banging indon hang ni umut kani ka jaka kan dap be smam ngi kremen bakan long kumta la phi wan la phi don ki bawal ki babun ki bawan nomor ba ngin kremen bingin la ban tap ke ni phi nomor ba ki la persang ban tap lu cis tap rum la nomor ka kham nya palat bat nang ta ki syukiru ki duna palat tingi hab ban wai ki syuki ki songdor kumnu kumba lai po tingkai subu kawai ka ba la song aram ti ndai be phin wai di ki ba kham tat ru be phin song pro prisngi la pang khlan tingi hab ban wai di ki ba kham biang ti nalor nang ta ngi penbet pembiang pat ipi ka registration process bat kiwe ti ban penbet pembiang kita berkhoi ka bingin le man ka sngil ni mamang tayo ta raw ngi le nom tang shi sin chi banai mu ti la phi kwa ban don bentar register hang ni bat ngi kermen ba phi pen wan ban ya don bentar hang ni ti boro mentah ki balawan ban ya shim bentar kom iba jari ru hang te ti kita ni bon balawan ban shim bentar ki la don komba ngatrai kan riu phongut ladang empat riu pho san subu san pho tam ngut belawan ti belayo jeng mentoi na kani bat ngila sange no swa bat kitu ki bala yo registration jong pi tenrei pat ngi khamla me penrung su tu ka slot nomor ma kala adap nomor sikowi ka slot ka dei lai phongut tingi penrung ngi pi lai phongut ha kani jaka ti lada piladap itu lai phongut kemudian ngi haban ban penmi ngi haban ai pat pi sa shakawai pat ka benta amin sa shakawai pat ka sngi ti komod kan long betang shi sin chi banai ti lada dei ba pilada buan makana ru la pilaju wan teng ru pila ban register biang ru compare ti nre ngin ai preference pat ye gitu ber register kham kloi mo ti komod chi sin pi pila register kloi ngin ai be first come first serve basis menu ki bawan hi bawan kloi ban register kemudian kita ngin ai yang preference ti perlong saile kumta ngin haban sange swai kani menta ban le man kasil ni man teo bagi sai kenu pat tang shisin chibanai mo ti adu bre share yang pi pat bat ki hagi be video sai share ru bat ki perlok ki bakwa ban tip sapang jong kani ti bat hibun ki ngin hikai hang ni om tang kabasna nani ke balik social media content hakabai dei bat ka YouTube lani ke basna film lani ke bas short films lani ki short videos bat ki wei thendai ru kom ki balik podcast ki balik ki ba lese public speaking ru ka mangila banai lani kumnu ban edit lani kumnu ban shoot video kala ban long ru kumnu ban shandur bat ki wei ya kita baro khoi ngin ai lima ni kus jadi pilawan hang ni ngin sanang patai susu ki ba pila ban le kin don ru ki paid course ki bangi ngin dang le ni sakmat lada don ki ba kwa ban ni paid course kan compare kan diat bat kin ki nongwan ru lese kin kham duna kan diat tin re ka paid course ru kan don bingin sanang pin banai pin ni sakmat tin re ngosi pat ba nginom la ban le kani man kapor lada don pat ki ba kwa ban kersa ningi bingila ban le man ka tayo lese shwa ti skobhawan comment hapo skobhawan reach out dingi kini ki number bibangangan bu hang ni hapo jong kani comment section ti la phis ngo ba ngi le ka kam ka bade ka kam ka ba ban ka kam ban kentiu ki imlang salang ti skobha ban comment hapo skobha ban no ya ki jingrap ki jong phi nomor ba ngimla ban le hi tang ngamla ban le hi tang na marwe ba ngamla ban le hi tang ka kenhun jongi shimet ti re ngi don kam ki jingrap ki jong phi ti la phi kloi ban lo jingrap phila ban le umta bat kat ke ba phi dan ngin pentelun kat ke ba phi ai bat kat ke bingi ngi don ngin pentelun da kata ban ada poyuput bingim la shu tingi ban sing hapan sange tenang tangin sa shu penjelan no pada kapor mo tin re wala kataru nginum sange nginum man thaj ngin be bisa thong bingi di ban la be ban ai yakin ni free courses nak liang jongi tin re kat hadu kat bala ibor dingim la shu ru ngin yethu da ka bahok pi bingim la shu kum ni mangale ma tin re kum ni makalong tingi lai persang ban sna ban pen bhai kani bajaka bro khoi na du jingker bet ki we te tangi tahi perlok uspan peni pi hang ni saya share yang pi we pak video publish bon saya share pat bat pi dak we pat ke rukom lesi dak we pat ke topik ke bingi ni keren kenang bakan nok jimto en jong pi jong a ban ta jong ki we ru pi share ni video share like subscribe perlok publish bon